Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka Hanyo Trap Integrated Territorial Organization sengkme mentasngi karpu pradrik naitung arca arpasan. Kalalit banyu kendo balban IT da kador khas hau Chancellor ke School ba University of Science and Technology Meghalaya USTM kabadan hakandai me riboy umabul hok ban pen pau ye jing persha ke bajur halor ke jing temu jong uni ukli do ke school ba ban ajing hikai bat pendong school lagi kena arit ki badai ni ki long yeng long sem jong kitu ki bawan buhai shnong bean ki badang shudap sha kendang shen napo ke jila Assam habakran chiki katu kaningut kila pathai kubor u president ke seng uba donbok khar ulapan pau ke jing snokya ke bajur halor kani dak bapan pau bakani ke jing temu kan wanra ke jing kta ke bajur namar kini ki brieu kimdei kinong shong shnong jong ke Meghalaya ni kinong shong shnong jong kari India uba donbok ulat halanting e da ke boong baki mat dei ki khun jongno hendai ki brieu ki bomdei hi kinong India ke seng ke persha jur halor kani ke jing temu jong uni ukli ketika skul ba badong baga seng kanum sha yano ki bawan buhai shnong ni ban ai jaka ki nu ki brieu ki ba sha be na Assam ni ki we ki jilaru kumju ban wan buhai shnong hapo Meghalaya Nagliang u Vice Chancellor ulakran dak bashai baka ek ba ula ong hakiran san social media kadai ke jimbatai bakla bat ong ba umpat pendrung setia ki nu ki brieu ki ba sha be na Assam bat ban rap ru balada ki dan ki nu ki ba persha halor kani ke jing temu jong u un kan ran dia no na kani ke jing temu jong u Tharai kakum ga play hiling ba ki news kato kan ni ding ba ho long time ba kaseng kongres namba ka meknya leadership kongres but kami ruha Facebook jong ni u chanjala bo ong bo ai jaka iki kena ilan kita ki children ki banapo Assam Tengin kalian ke jongi ke seng nomor ni Sofia, ban ai jaka ya kita ki illegal effective immigrant, kimat dei ki kun ki jongno ki hanrei ki bamdei hi kino India ni ngong persat. Bat hang ni ngilawan ai ka dorkas ka ba ni ai be ka open letter bat ngilakan syai benginum sya yano ki ban wan bu haisnong lane ba kun ai jaka ya gino kita ki ba syabe na kono ka jela be kin wan kuliah ni hapo jela ka jongi. Dan kalian ke jung upa ulah keren ke basai ulah ai ke komitmen yang ini ba kai ke ba ulah tho kai ke ba ulah keren dengan ba social media uang ba kadai ka misinterpretation kan dai bitang ha Assam tangi ngala ong em kan ni ke bamla banlong kumno kindala pas kai ka komitmen ke ba menai kindala pas pakini ji kena anak Assam yo ke wan samai kena kan sapan je kita ka residency certificate ke domicile kan kata dan kalian jung ulah ai ba komitmen uang em kata kanum ya dai kami kanum dan relation ra bat ka university ba school te u namar buong ba udan ta sa Assam du mat panpu timat umat le tan rengi hapo ka jala ka ni nimsha dal lelai ru de kinong wai kinamar bat khamtam ba kinde ru kinong ya ba kin ban pulian la ne kin yo jing jinjara hapo ka jala ju na kita ke bai ka jing ya keren ka jungi hadu menta umpat pendung yeno ba ula keren ru menta uang la da kidan ki ba bers nganganum tre Henry ka jung persmo ko jung la da persmo nene kalian ka jung keren betul bersai la da kibri mustana ko num tre ka ban ai jing yarap yeno te kanang bagi pat ba kan sai kan ong ba balai pat nien keren betul bersai indai bing isi yeno kino gijai bedrio Henry kan ne ka dei ka national security threat ba PE hadu menta ka India pa Pakistan dang ken kila ya kublekti bamdon ki he sarkar jong ka Pakistan pat Bangladesh kimdon kamban rung bisa kabu gajing ma yengi namar ba teng tang na benta ka kata ka ong ki jingker khul ne ka blessing kin yo andre kin penrung penitip syai kumkino kita ki yo se kandon ladangi syai kita ki illegal immigrants kini kinum salia ban le gono ka kenja ban pensawa ya ka jela jong ni haban mi khamat kada mi wan ban karan ban song yaki ban ginum sha dalai yaki illegal immigran ban yo banta ha ka pule puti ajla ko jungi namar ni ngilong di bapet ngot bat nyai pe ngot susu namar ngim ko aku bakan dia ka basungsi la shay banginong ada ka jing sawa ka stana bon kinum sto andre ka e ka ba ka ban tu ya ka je kamtam ha kan ne ka jing be jongki sarkar Assam yaki kita ki illegal imigran na po ka jela Assam kiwan pet chane ba ka jing mi ka ma mana ka por apo ri Bangladesh kani ka bu jing ma kini kila ban klop kini ki ju illegal immigrants kin sepenjat jengi bas ko wairu
gini ban kan mau la biang kato ka sarkar India ka sarkar jelar kidi ban syai be kidi ban pingor ba ka themaktor kala don ka refugee colony kala don saka epat ta daw ni hapan mi is kamat amar ba ka sarkar ka jing kamlong hi ya ka hito ban ban sa kamat ban lepin smo ban object ya ka ne ka jing thumu jung ni san chalor jang ka USTM ka de halor ba kila don kita ki refugee koloni hapok jela di bangimla suban pengki menta kala dengi ailat si kini kemudian kan ni lingba ka puli putih kan sabu jingma ba let's say menta tang hakane ke jingwan ke jungi rungi ni duna kita ki nong trei ki baterai hang ni kita kasi ki baterai ya kata ka kampion ke kan ni kata te kan ni kala de lupa kan sala nagim kendit menta lano tatang kata hinga kwa ban phak ka kerwa sekejap benrio par khantam ka sarkar jela ba kimdei ban sabjat lada phis ngabjar kamut phibu yangi ha ka jingma bat ya ka jaj benrio ka batang stroke kala ban tukut hakano kono popor te tang ini hi kan ai ka kerwa ska jaj benrio to tongi nya pek ngor ngi nya trailang bangin la ban te la kam ya kan ka jingwan kertap kini illegal immigrant sakane ka jela be itu be sibun sejan